up na kajingkaman ka ba kraw. Hado kata-kata ba sa sisin pat. Ya ka ba ngayo ba niya kren bat pi. Leng ba ni kaktiin ka jong blay. Nga ayong blay ba nakasingi siya kasingi fi pet. Nakasingi siya kasingi fi snap niya kaktiin ka jong blay. Nakasingi siya kasingi pinang san, pinang rangba. Haga taga jingim ka ba ganjaman sim. Ayong blay na kamantagata. Bat nga nget pinay snap ro ya kaktiin ka jong blay. Ba finanglong kain kita kisenran kibla janai ki jong blay hani ka por mentang ko an pulin kaktien ka jong blay ya ka bangila ban shem na Lucas nong ka ba khat sao ngini record ka ba khat san ter ka Bible ka angom ni ti haba way na kita kiba ya shong bam lem ula yo snow yigini ki aka ula ong ha u suk uta uban bam jing bam ha ka hima blay u jisuang suk uta uban yo bam jing bam haka hima ublay. Tading tau try kren isu angkum ni. Ute ula ang hau don uwe ubril ubala kre ya ga jing kawai miet ka bakraw. Bat ula kot bon bril. Bat ula pa ya lau shakri haga por kata ga jing kawai miet. Ya ka ban ang ha kita ya ki balakot. To wan na ba lala kre yaki aka baro. Ti baro kilas dang nagaway ka jingmot ban ya krendong. Uban ningkong ula ong hau ngalathiet ya galengka. Nga don kamru ban le jingo ya ka. Nga kerpat ya me tu pelat ya nga. Way pat ru ula ong. Ngalathiet sancur ki masi. Ngan salet ru ya ka ban tenju ya ki. Nga kerpat ya me tu pelat ya nga. Way pat ru ula ong. Ngala syong kurim ya kebriu. Ti namar kata ngamla banwan. Ti utau syakri ulawan bulia tu. Hau kenrat jeng u yakini ki aka ru. Anda kumta uta utraying ba uda snow bitar ulaong halau syakri. Ki letno kumni ru syakita ki lenti ba ki lenti ret kisnong. Barwan lam hapo syani yaki baduk kiba kenriang, kiba matla, ya kiba deko. Utau syakrite ula angko kenrat. Lale kumba me melahukum. Henry dang don jaka. Utau kenrat ula angte, hau tau syakri. Kilet syaki lenti ba, bat ki lenti lengka. Tu penbor ya ki banwan hapo. Bat an pendap ya ka ying jonga. Naba ngaong hapi. Ba anam dan uway na kita ki brew ya ki balakot. Uban yo amat ya ga jingkawai mit jonga. Nasung tenat u Jisu hang ni u ai ya kata ka jing pensyai syapang kata ka hima ga jong u. Da ka ba u ai ya ka ne ka jinga tu khana le ne ka story le ne ka parshi ya ka ba ukren syapang kata ka jingkawai. Hang ni ngi i ba Ujisu ong ba pinyo ban bamru ata ka hima ga jonga. Badeng ta ki kita ki ban yo ban bama ka hima ga jong u. Ki dei tang kita ken ki biyo snow ya kata ka jingkot jong u. Bat ki ba glory ban wan sya kata ken ka jingkot jong u. Tadeng ta don shibon lakot ong ka ktin ga jong blay. Henry kendiat lajit. Ki kita ki kendiat ken. Ki ba kongo ulut, ki ba nget lut, ki ba yat ken. Haga jing shisha kat kum ka ktin ka jong blay kibam yat akan niam ka rukom kibam yat akan ka jing snow brew kibam yat ka jikai ki doctrine jo ki brew henry kibam yat tik kat kum ka ktin ka jong blay ka ktin jong blay kala da biang lut na dong shadong ka ktin ka jong blay ngatharai la da fi pulihi pin snow to ya gata la da fi la snow to ka ktin ka jong blay finom nget sho yi doctrine jongno henry ka doctrine ka bla tho de ki apostle ya gani ka ktin ka jong blay ka blakren daw men simba khot daw Jisu hiket aingu yu blay gani ka por ka mamantau Jisu ong kiban wan shihima dai tang kita ki bi snow ka jingkot tang kita ki bi snow ya ka ktin tang kita ki bi snow shisha ya ka taken ka jingkren ka jingkot ka jong une ukenra hangni uai gani ka nuksa ong ba don we breu blakre ka jingkawai miet ka ba kraw barulah kot bon breu shisha u Jisu kot shibon shagi hima ga jong wong alek ben kre ga jaka ya pi bon da habangan wan ngan sawan shaw ya pi bahak kata ga jaka ka bangang adon hang taru pindan u Jisu dang lek ben kre ya kata ga jaka udang lek ben kre ya kata ga jingkawai na ka benta jongi ya kata ga hima ga jong u
Ang kwa ba nung ifi kani ka percaya ka mangingisong kaditang sport. Kani ka percaya ka mangingisong kaditang sibet. Tadi ta ka ka mangingidon ha kani ka percaya ka long tang kani ka way. Ya ka banghihaban shot score, ya ka jing cut ka jong try. Ya ka banghihaban shot score, ya kani ka ktien ka jong play. Ya ka ba cut ingi siya ka jing kala ka bamod. Ya ka ba cut ingi siya. Siya ka ta ka jingim. Ka ba janay ka jingim ka ba tamay. Ding ta utray wang ba la cut ikita. Ula cut bon brio. Ba ula paru ilaw syakri ya ka por kata ka jing kawai miet. Ya ka ban ong hakita ya ki bala cut. Tuwan na bala kre ya ki a baro. Utray wang ki cut. Ya kita ki ba ngala cut. Kili cut mapi ki syakri. Namar bala dap kre ya ki a baro. Ladap kre ki a baro. Kan mau gini ka way baka jing pendap ki jong try ka ding pnam ka day ka finish work. Lanay kata ka jing try ka bala try dap. Ladap pen kre ki a baro ka jing yap ka jong try ka ding pnam. Baka jing mi pat ka jing una ka jing tap. Katahi kalabiang. Ladap pendap yagi eke baro tak kan mau ba yakan ka way ka gintin. Bau Jisu hagading penaruong la pendap ka bamut ula pendap yagi eke baro. La pen kre eke baro. Tang ban syunget. Tang ban syuwan siya kata ka jingkot. Batang ya ka bangin syukala ka bamut. Ya ka bangin but ya Jisu. Tang kata, that's all. Handra yang ningi bagidan kita ki brio pat ki ba ai daw. Kaong ba ti baro kilas dang nagaway ka jingmut. Banya krendong na ba ubanin kong ula ong hau. Ngalathiet igaling ka ngadon kamru ban lit jingo ya ka ngakerpat ya meto pelat ya nga. Kababel ka ong ni nababaro kilas dang nagaway ka jingmut banya krendong. Pi habagadan ka jing kawai am dan biki briog bi krendong. Ngakabadon ifikiran ki briog ki witru. Habala khot iki siya ka jing kawai. Tadi ta utray snap ya kita ki breu ki ba krendong. Ki ba thut ya kita ki jing kawai. Ki bam tre el di banwan siya jing kawai. Utray wong hang ni bagi ta ki breu da kawai ka jing mot lai jat ki breu hang ni ki don. Ki ba krendong, ki ba kren siat le kita ki ba kren nari. Gila ban kren ru haba pau honda kim not ban kren direct ya kita ki nong khot. Le ya kita ki syakri ki jong blai ki bisu kren nari. Ta. Kaktin jong blay ka ang ni ti baro kilas dang nakaway ka jingmut banyak krendong ubanen kong loong ngalathiet ya galengka ngadon kamru ban lay jingo ya ka ngakerpat imetu pelat ya nga wong ngalathiet ya galengka ngadon ni galengka tray ngadon ni galengka ya ka ba ngalathiet bading ta wong hap ban lay jingo ya ka galengka ya bang hap lay pet ya ka galengka ngabun kam nakamantagan ni kalengka uklet ni kaway bauni uday usyakri jong unay ukenrat unyo asyano ni kalengka lada unay ukenrat shimla ahe kani ka kran ya ka jingkerku ka kran ya ka jingpenem ukran ya kataken ka jing ai ka bau blay ai ya uni usyakri jong day ublay uba ai uni usyakri u ai wala ka jong ka jingim wala ai kan ya kata ka jing ai the gift of life and the gift of salvation kata ka jing ai jong ka jing penem Henry uni ubreu pod ong imat day mangahi day manga da jing le jonga day da jing le jonga lane da kata ka jing start ka jonga da jing nang ka jonga ya ka bangala yo ikene ka jakai ka bangala yo ikene ngahap le jongo ngan long mrau no ha ka ne ka lengka ong le ngan le jongo ka bamut I khamla ikene ka lengka ban yau tau nong khot siya ka jing kawai. Tani ta kwa abang fi ka ski ka bamenta. Bun ki bru ki ni krendong. Nakim sutu ka kawai bu tau ba khot siya ka jing kawai udai ma uhi bala pen kre ka jing kawai. Badai ma u bala karku ita ubriu ru ban yo ka jing pen em. Ban yo ya ka jing em ka badap karhai ya ka jing karku ka ba kenjaman sim. Noi nu briu ong la yo fi ai fi dap Pikot yang ngam ken snap. Pikot yang le yo. Ngadon laga jong ka lengka, ngadon laga jong ka jing start ka jonga, ngadon laga jong ka ta jing tip ka jonga, ngadon laga jong ka jing sungtu ka jonga. Bolengan syuan. Tadi ta wong kum no. Ko ba ngalathit in den ka ngadon kamru ban lai jingo ya ka ngakerpat imeto pelat no yang
Uang nanga kerpat, ya meto pelat no enga. Mdei udah kerpat, kata kada ke jing arsap. Namar haka baning kong uladon lupa ya kata kamen sim ban keren dong. Ban wak dong. Ban keren. Kita gi walada keren persya au tau kenrat nre ukren. Hagita gi biya. Syakot te uladon lupa ya kata ke jing keren dong. Baru haba poi pat ya kamat ju tegi syakri hana lek ko men kerpat na ngubha. Pelat yang udah setahu Hebreu unipat ulat hit gi masih jung sanjur ngan salet ru ya kaban tenju ya kiwang kerpat i meto pelat yang ni rujuk hi we pade ulaang ngala syongkurim ya Hebreu di namar kata ngamla abanwan uni pat syongkurim ya pertai wong buon kam bak ni pertai ngala syongkurim bak ni pertai kam jung ni pertai gi jing ngubha jung ni pertai Ibabun. Tadi kita ngam trek banwan. Oh kawayu kata. Ngam trek banwan. Tadi tahu keren dong. Bau sulek men kerpat pat akmat jong kenrat. Sengubha ban pelat yang Babel gitu ingi ni. Onda gum tahu traying bau dah snow bitar. Ula ong halau syakri. Ki let nak kum ni ru siklen tiba bakilen tiret. Sigi snong banwan lam. Siapa syani iki beduk ki baken riang ki bamatla bagi bedekok. Kan mau ya gani si sin ba ujisu ula pen kre ya kata ka lenti jong ka jing pen em ya ka ula kre ru ya kata ka jing kawai ha ka hima ka jong u lada kita kim tre ban udah sngobi tar kita lada ki bri kim tre ban kala lada ki bri kim tre ban pai ka kum ni ka ktien da ka bag shubut ya ka doktrin jono da ka shubut ya jikai jono am utrai udah sngobi tar kita badeng tam uang tu khot noi kita ki beduk. Ini ya no kita ki bakum no dah. Ya kita ki baken riang ki bamatla bagi ki bedekok. Ki beduk ki beri ki bam tip ki bam dan ni. Ki baken riang ki bam biang kata ke GM ke jongki. Ki bamatla lesi ki bam yu i shisha de. Bagi ki bedekok ki bam la baniat. Fitip syaka jing kawai am uble khot ki bahok. Khot re tu ki beri ki basngo hok ngamot banong. Khot itu ki beri ki basngo biang ki bala sngo tip ki bala sngo long intelligent ki bala sngo long tip lu di ki aka baro ublay khot ki beduk ki sngo to ini ka way bau jisu ang ini suk kita ki beduk akamen sim na ba jong ki long ki ma ki benang ki kita ki basngo to ba klam utrai kim la ban lay ki basngo to bagi don kam si shayu jisu bagi don kam si ki ni ka ktien bagi ni bam na ni ka ktien amar lapen kre ngi ka ni ka ktien juga jing khawai tadi kita ki beduk ningkong kabaar ka ong ni wala khot ru i kita ki baken riang ki brio ki balayat ken riang ki brio ki baklah ka jingim ki brio ki brio ki bang biang ngatip ni kita ki brio ngahok la ni kita ki brio bang layo ngabiang nadong sedong ki badang ban yu i na ka jikriang jiki wei henry utrau khot i kita ki brio ki baken riang sisa ka hima ka jong blai ka ki brio kita ki ba penrit daldi ki ba sngodok kita ki brio ki ba ken riang ke lentia ke jongki bat ublay ki ba matla bat kita ken ki ba deko ki ba matla ki ba smuthu ya ke ru ki ba puli ke tien jong blay le se kim da smuthu ba ki ba mio i jisu ru te re ublay khot ya ke ba kum kita u khot ya kita ki ba deko ru ki ba deko ka ba mot ki ba mla ban yat non ki priu ki ba mla te ban yat ba ublay ki ba mla ban yat trai khot ya ki ukot yo beduk bo un penriu spa ukot yo tau beduk ya ka ba un pendan burom ya ka jingim jang o ukot yo tau briu beken riang ya ka ba ula ben penbet ya ka lenti ke jang o ukot yo tau briu uba matla ya ka ba ula ben penbet ya ki khamat ke jang o akan mau ni ka por ka dan ko ikot ang ni ublay utrai pen kan mau ya nga dan ki bri ki basngo kum bakai layo elade jisu pen khia yo matla tadi da ki dan kini ki farsi arsap ang ne yones no makndai farsi arsap ki ong ne khot sau po ko ong ki ba na ki ta ki farsi ki bia don lem bat u ki le sngo ni ki ru ba ki le kli u ngiru ngilong te ki ba matla u jisu te lo ong ki lada pi long ki ba matla phim dan pop re menta pi ong ngioi namar kata ka pop jong pi ka sa ken
Uni umat la sisya, bat habau Jisu pen kia inu umat la ui sisya, yau Jisu ba udewei. Ba udah buat nak sebenarnya Jisu uklem kan mau syuk mano ba kang yu, mano ba wit yu, mano ba thot yu, kan mau kita. Uang dap syatu kimat be ingan sinagog ru, kimat be no yang aru nagane ka ying mo, jong kata ka kinyam kirukom. Lelai ramat be, ngalayo Jisu lak biang, mardei mau balapan kia inga. Tadi tahu keren ya kene Jisu ong, yang ni kekentian. Haba uyok snow ya jingkren thot ya ke jingwit ya kita ke jingkren arsap jong kita ke parasi wong ini ke gentian wong Jisu teu lo ong haki lada pilong ki bamatla pim dan pop lada piong si sang amatla pim dan pop Henry menta ba piong ngayoi ngiyoi namar kata ka pop jong pi ka saken pi sngo bala tiplut Henry klem ngit pat. Sengo kumbala tip lu di Jisu, Henry klem pediang pat. Uta em ude ubrio basa sa aga pop. Henry kita gibri besung tu try ngalot ka me, o try ka dio mala, try ngami try ngas. Ya bakla lenti junga try. Sengorit, sengo pop. Uan hau Jisu, bau Jisu pen kia. Yo tau matla, bagi bedeko ru, ki ngamla te try ban ya, ngamla try ban yang ngamut ban yang ngakelon. Ngamut ban syakri em try ngabutut ngaor ngahap ngamla ban yang. Utrai wong khot ika bakum kita ia ka bangala ban le na ka banta jongki. Dai yang ta ani ka por ngakwa ban ong ifi. Bagtin jublei kampat kut kentangan peteng biang ka ong kum ni. Utau usyakri te ula ong ku kenrat. La le kumba mela hukum. Henry dang don jaka. Wala lakhot kat taru em kita gi bedeko ki ba matla, lakhot i kita gi beduk, lakhot syai kita gi beri ki bekenriang, Henry dang don jaka. Utau kenrat loong te hu syakri kilech kilinti ba kilinti lengka tu pen bor ya ki ban wan hapo ban pendap ya ke ying jonga. O kilik khot te lada kalang don ke jaka pen bor ya ki ban wan. Pen bor ya ki ban wan sing ke jing kawai pen bor. Kabang ka jaka kadang kelut ya ba ka jaka kadang pen bor ya ki bakin wan. Nabang ong api ba om don weiru na kita ki briu yiki bela khat uban yo mat yiki jing kawai miet jonga tenga ngoma shisha ding tau Jisu kren siai kren ka tau ong shibun la khat kin diat lajit ke kita shibun ki bela khat ki ki briu ki basmo start ki basmo tip ki basmo biang ki basmo yo i ki basmo bet haga jing im ki basmo long perfect haga tin jong blay Kisu semua perfect. Tang ba kidei pa kibamat la. Kim yui. Kim tip. Ya gay ba ketien jublay ka ong. Raya kita gi batrang shisha. Kibandon na hima ga jublay. Utray khot ong la kim trewan kita. Kiba sengu tip, kiba sengu start, kiba sengu nang. Labi ang khot no kita ken kibadu. Tadi tang ipelong yang ke Jesang Healing Festival. Haba ong healing kidei tang nam ta kibrio kibadon kam. Kibrio kibadon kam shisha ke healing. Kibaduk ha ke jinglong mensim ya ka bau blay unyo ban penris pa. Ya kibriu shisha ki baken riang. Ki bamla ban yat bet paru blay. Ngi khot bau Jisu un pen yat bet ya ki. Ngi khot itu kibriu ki bamatla. Ya ka ba usaitan lapan matla ki khamat ke jongki ki la ngam ha ki drugs ki la ngam ha ki tagi ya ke jingdi bu ai ki la ngam ha ki tagi ki bajaklia ki ki bala jersey jang pertai. Ngi khot ki hukum kita ki matla bepli. Ya ka ba utrai un sei na kataga pungkti. Ya ka ba utrai un sei ken na kataga pop. Ya ka ba un yok ban pen kia ken. Ya ka tagi khamat jongki bakinom yu isu ya ka pertai. Bakinom yu isu ya ka tagi jabo. Bakinom yu isu ya ka tagi isi. Hendrai baki kin but yu tahu bakoi. Utrai ko an pen kia ki tagi bamatla. Ki bedeko ru utrai ko an pen kia. Tarau ngi ai kerteng ni ke Jesang healing. Healing ka bamut na ka banta kita ken ki badon kam. Ka hospital em vinalich hospital vinum iu brio bakia. Hospital em dan nak brio em ki bapang. Tading ta kila ban pang gidon ka hospital ki bapang ka met ki bapang haga jingmut ceperkhat ki jongki haga rukom baper. Kidon ki jingpang ki bakin jado. Tading ta haga ni ka por kwa ban ifi kani ka jing khawai ka dei nam ta ki brio ki bapang lada ki pang ka mensim pang ka jingmut ceperkhat ki pang ka do ro. Udan Jisu uban pen kia. Tading ta filat deko Shisha kata ke jim ke bakan jaman sim ke jong fi ki briu ki i fi kumba pila deko shisha kala thot shisha kata ke lek kawan ke jong fi pila ju syakri u blay Henry kawan ke jing deko
Bat menta em pila ja lenti ke jim ke jong pi. Piong tip dang don lat mo yang hatu dang don lenti mo yang bang yo ban syakri biang yo blai. Try khot ifi. Sa ni ke healing festival ya ka ba un restore pat. Ya ka ke jim ke jong pi. Ya ka ba un pen khia pat ya ke jim ke jong pi. Un pen khia ya ke kijat pagen jaman sim. Ya ka ba fila ban yat pat. Nakabanta ka buram jo. Ba un pen kupor ke kijat jong pi. Ba fini urot i buseng gen yang la tham. Ya tagi sing samla, ya tagi sing po, ba fin yu hagi chat chong pi. Tadi hing ta kwa ban ong ifi un pan pong ifi da ka gospel ga jingsuk. Hagi kijat jong fi fin yat. Fin mare finom snol tat. Fin yat finom snol wat shu na ka benta o jisu tat ado ka singi ga jingwan ga jong. Tadi ta ki syakri ki jong blingi pen bor ya pi. Mdei pen bor ya kita ki ba nga keren mi aso isin ya pi ki bam don kam. Nagi pen bor ya fi ki ba don kam wan. Utrai khol ya baro aga jing sisha henry namar bakini kim tre banwan tu utrai ru la sungu bitare ki tu utrai wong khot no ikini kan tadaga ka jaka kadang kelut pila banwan ru ang ni amadan pulu ka kelut wan utrai khot ifi baru trahi un le iki kamba ukwa ba ka ying ju kan long ka bedap kwa ba leng ba ka healing festival shibun ki ben sim kin kala ka bamut shibun ki ben sim kin pai sho try ba ki dalong shita kita ki radical believers ni kita ki radical disciples of Jesus Christ ki ba IT lut ki ba khindu ila di na ka bantau Jesus Christ ki ba khindu tadeng ta kwa ban ong ifi ikwa ban yo i shisha ba ka shalom ba ni ka jela jungi kin bun kin dong yalap ka gospel kin bun ki ba apply yo Jesus kin bun kita ken ki ban long shisha kita ki atiar ki barat ba ki jong blai u blai pen kia afi man pelong ifi ki atiar ki jong o nadu ne perthai bada shisha da poisha beneng ru fin long ken kita ki generals ki jong o kita ki sipai rang ba u blai ko ifi ni ka sngi man ta ba ngai u blai transform ki jing im ki jong fi u blai pen kalai ya kata ka jing ya lenti ki jong fi pen kalai ta ki jing long jing im ki jong fi na dong shadong i khat sngo bha ya fi nga kum syakri jong blay nga khat ifi kum bom ni syakri u khat ya kita ki breu kat u khat syakri jong blay u khat ban nga ngai pi yo sngo pin wan bo utrai un pen kia ifi ngin se kendo akan ke jes sang ko aban dwai na ka banda jong fi ni ka por try nga dwai mena kerku ki khon ki jong me ablay ki batrang ki basliang shisha gun rat try ki balong shisha bat me ada dwai nga kerku ni ki khon ki jong me manang ai ka bor ki ko try bakin syakri me manang ai bor ki ko try bakin ya lap ka gospel ga jong me manang ai bor ki bakin long jing shy bakin long ka melo manang ai bor ki ko kon ra try bakin yo shay ka chimpet kya bakin pen kya lam ki way try hoy ka hima ga jong me try kam dei shi ka ta ka monument but you sakut sa aju and rega diga movement na play mala khot ingi bangin let ko kon ra chek lenti ba chek lenti snong chek ki lenti rit chek ki lenti ko kon ra try o ki kendong ki ken shrot ablay ya ka bangin pla i ka kerteng ga jong me ya ka bangin wan lam lem ki way shag jing pen em bang dwai men ker khu ablay ini kon jeme ki bi osngo bang ngai mun sim ba kho yuk ta ifi bang ngai pin wan pin yo jing ker khu ngai pin wan pin yo diang shisha ya ga jing ta ya ga jing pen kala ga jong try ha ga jing em jo fi wan ga jing kawai pin mi na ga jing kawai ki breu ki bla dap ki breu ki bla yo mat ya ga jing pen kala yo mat ya ga jing suk ya ga jing kemen ba ya ga bor da mun sim ba kho fin yo ban shakri yo blai try un ker khu ifi ga teng ga jong jisu amen but amen try na ker khu ifi ha tadeng tawan ipen bor fi fin wan tadeng ta komba ktin jiblai ka ang tau try ong tau kan rat ong pen bor ngi idig syakri jong tau kan rat ngi pen bor fi fin wan bangai ukan rat udan ban sai fi ban pendap fi ban khia fi ban le ki kamba aga jim jo fi ko ble shibon kin se shampat shibet bat kum ju la shai kas ngi ko ble shibon nga ko tip fi ko program shibet kan long ha ka por shipoji na ga benta ki khna pila ban wan yalam ki kon ki jong fi kan ga jesang kerpang na ga benta ki khna ya bangil ai garteng ka kit zo praise ka ha ka por arbaji ka don gi jesang pa ba kum ju ru aga por san steng ka don biang ga jesang pa ba pala shai kas ngi shipoji kum ju ro arbaji pada kapor san chiteng janmit ngai pinyawan lut nagi yeng gisem gi jongfi ba pinyawan lut agi gi jeseng lut paro tran ker koi fi ngen se shem hagani gi jing kawai ku bless you